Usamla man phalang phankon ubade uwe na kinongle RTI mentakasngi ula panchai lingba ki jingtib ba ula yo na katanat health and family welfare jong ka sarkar pedeng finance division halor ki atli ki scheme ki bala baitingka da ka sarkar pedeng ha ka jalla kawe kade ka national health mission NHM bat ka pradhan mantri ayushman bharat infrastructure mission dan ka PM abhim haka baile ba ka PM abhim usamla man bha ula panchai ba ka jingple pisa na ka sarkar pedeng lingba ka ministry of health and family welfare shaka jala meghalaya kalong house nam aja puwe aja pu ar kalong khandai point dipusan klur bala pelat da ka sarkar pedeng lingba ka ministry of health and family welfare hande klem panan kam me ka pisa house nam aja apu ar apulai la pelat Saupulai point R pra klur hendre lapanan kam tang pra point pra not krur. House nam arja pula apsaw lapalai sapusaw point R krur balapanan kam R pra point not R krur. House nam arja pusaw arja pusan lapalai chipo point sanpo klur bat lapanan kam apusan point laipusaw klur house nam arja pusan arja punrio lapalai kanyo point sapusaw klur bat lapandan kam khat R point R pulai klur haba khen tulum lang nadu usnam aja puwe hadu R pusan usam laman bhaw lapan paw bala da ka sarkar jalla kapandan kam hok ye kene pisa ki sub center PHC CC but ki district hospital ki tiala ne ki ta ki ko jing sumar kat kum kani ka joko menta ki la de ban long ki ba biang bat paka lapan paw ru ba sha ki than nong kan dong ki pat ba ki ju ut ba ambiang ki tia jing sumar ha ki PHC CC hendre kat kani ka pisa ha ka ba ka sarkar jalla meghalaya klayo ban punlut kilat ajik sumar khamtam si kithan no kandong kila de ban long ki babyang bat ki babit bat ki bapaka usamla la dawaru eka sarkar jalla ba ki de ban panchai pat ba khanang ba baro ki pat ba khamtam ki pat ba ki basa si kithan no kandong ken tip bat sung thu shai kumnu eka pisa pat ba balamang na ka banta ka kot ka khia la pentre kam ha ka jalla ngai khublei biang yapi baro ki patba jong kari khasi jantia bat kumju ya ki patba jong kajalai boro kawai kumbang laong hakipor ki baladap ba nga ngamdon kai ka ba ngan buri na phi ki patba kumuwei mo naki nongwat RTI ka bantahi ka jonga ka dei ba ngan panshai bet kada ngayo kai langba ki RTI kamut kakamram ka jonga ka dei ban panshai bet chapi ki patba boro jong kajalai de kabanta ka ba ngamut ban panshai hagani kapor ka ba manta kadai ka banta ka ba yadei bat ka kot ka khya ha ka chala ka jongi bat kini ki information ru kidei ki bangal ayo na ka Ministry of Health and Family Welfare NHM Finance Division jong ka sarkar padeng lani ka sarkar India bakat kum kini ki information ki bangal ayo kabatay yang ni bakidon arteli kita ki scheme ki bayadei bat kakot kakya ka jala ka jongi bat kita ki scheme kidei ki bla sponsor da ka sarkar padeng bat ka kerteng jong kita ki scheme kawai kadei ka national health mission bat kawai pat kadei ka pradhan mantri ayushman bharat health infrastructure mission PM abhim kumangi tep lengkot te ngan shu batai lengkot khandiat ha ka baya dei bat ka ni ka pradhan mantri ayushman bharat health infrastructure mission PM abhim hajala jongi ka PM abhim ka trei hakini ki benta panbha bat penhe ya ki hospital bat health center kat kum kini information nang ta ko upgrade ya ki PHC ki CHC bat ya ki district hospital nang ta penbiang ya ki ICU ki oxygen plant bat ya ki jingthia ki ba kerpang te kat kum kini ki information ma ki ba ngalayo kapan yang ni ba kajing pelat pisa na ka sarkar pedeng langba ka Ministry of Health and Family Welfare NHM Finance Division sya ka sarkar jala ka jongi kalong ara house nem ar hajar ar puwei ar hajar ar puar khandai pon
Nriupusan Kendai poin Nriupusan Krur La Pelat da Kasorkat Pedeng Langba ka Ministry of Health and Family Welfare Hendai klem pendankam ya kadi kapisa mo haka jala ka jongi nangta hausnem arhajar arpuar bat arhajar arpulai sau pulai pon arpu prakrur laai lani la pelat henrei pra pon pra po krur la pendankam nangta arhajar arpulai bat arhajar arpusau sau pon sau ar krur laai Henry arpu pra pon 02 krur la pendankam arhajar arpusau arhajar arpusan shipau pon san pau krur la pelat bat arpu nyeu pon live sau krur la pendankam nangta ladangi ken kelum lang mo nadu usnem arhajar arpuai hadu arhajar arpunriu tat onda banglayo ya kiniki information kamu nama ngayo kiniki information dei haka arpsan tarek upnai ba arhajar arpunriu de ladang ikan kelum lang nadu usnem arhajar arpuai hadu arhajar arpunriu lada ka sorkar jalajungi kapendan kamhok mo ya kini ya kani ka pista kabayo naka Ministry of Health and Family Welfare jongka sorkar pedeng ngatarai nadu ki sub center ki PHC ki CHC bat ki district hospital kitiar jeng sumar lani kita kitiar ai jeng sumar katkum kani kajuk kilade banlong ki babiang ki babet bat ki ba tikna henry menta lada ngilet le kamtam syakitan nong kendong niji asngau ya ka jeng ut jeng nam jong kipat ba kibasa syakitan nong kendong halor kajeng bambiang mo jong kita kitiar ai jeng sumar haki PHC HCC batkumta terter henry kat kani kapisa kaba kasorkar jala jongi kayo bat kapelut ngatrai lada ki pendan kam hok mo ya pendan kam hok ya kani kapisa ngatarai kitiar ajeng sumar kamtam lei syaki kumbangalong syaki lat ajeng sumar ki badon syaki syaitan nong kendong kila ade melong ki ba biang bat ki ba pakah henry ka sorkar jongi kam syam lapan syai sisin ru sya upat ba hakabaya dei bat kani ka PM Abhim bat kumju ru ka jeng pendan kam ya kani kapisa kaba ka sorkar pedeng langba ka Ministry of Health and Family Welfare kalamang na kabenta ka jela ka jongi ka jingkeli kiba ngakwa banbu bat ka jingkeli kiba mi menta kilong kandu teli ki project lani kandu teli kita ki project kiba ka sorkar jela jongi keladep bantai batsna hadu menta kanu teli kilap lani kita ki hospital kiba ka sorkar jela jungi keladep tei batsna hadu menta balai kajing penankam ya kane kapisa kaslem nangta kata ka proses lani kata kajing terekam hadu kini kisngi kiba menta te nakaliang ngajongahi nga bat kekenhun himo kaba ngasai yadon rangkat hi malakapor ngidawahi naka sorkar paka sorkar jela langba menteri rangba lani menteri bari pej ya kakwet kakya kila ade ban pensai pej ba hakabaya de bat kani kabenta kanang babaro kipat ba kamtam kipat ba kijongi kipasa sya kitan nyong kendong long kin syai kin sngutu kan halor kajing trekam kamtam kanile kadai kabenta jong kakwat kakya ha kajelahi baro kawai